Nganget babaro ngitib ha syapang Uber Grill. Uba paunam ha ke TV show. Kum ha ke Discovery Channel ka peni syapang ka Man versus Wild. Uber Grill peni yangi lang bagi jingtip ki ba udon. Kumno ban im ha ki kalau lada jia bangi ja lenti. Itu kuno ki so bat ki jhur ki balong ban bam. Bat ngilayo ru kumno ba ubam ki besen ki nyang lertham. Haba udon syaki kalau ki betap. Uber Grill udairu ukristan ubala yokmat ya ke jingka arsien. Bat julak ran ban pla ya ke jinget jeng syaki wei. Ula plaru bagi jinget jeng ha ujisu kalai rap ya bandan. Ya ke longying longsam ke bakas kem. Ban iya jhok ela ke jong kalok. Bat ya ki laingot ki kun sendang jeng Bat syushu ula ong. Bahakikam ki ba ula trei. Kejinget jeng ha ujisu. Kalaya daru ya na ki jingma ki ba ula ya kendu ha ke jing im. Kum hakikam accident ki ba yadai bat kikam adventure jeng Kanam jing slur jeng ban kenti na ki helikopter. Kabuj ke ba udon kumno ban im syaki klau. Kala kring ya ki jingmut jing perkat jeng Prime Minister jeng ni. Ubadai Narendra Modi. Hakaba Modi. Ulai syem benta bat Uber Grill hakikam ban explore ya ki lum ki wa. Hashwa ba Modi bat Uber Grill kin penkut ya ka adventure jeng ki. Uber Grill ulopan jingbit na Modi lakalong na nya ban duwai kerpang na kabenta Prime Minister Narendra Modi. Bat ngilayo lang baki news ba Modi ru usya sngaw ba. Ya Uber Grill ba unduwai na kabenta jong Kani kalong shisha ka ba itenan ban ya ki brio ki ba paunam ki ba danru ka jingyan ka ba skam ha utrai jisu. Bat ki ba nuon ban nyalap ban pla ya ka jingyan jengki. Ha jisu klem gano-gano ka jing ran. Tongin yo ka jing hikai ka ba kordor na une Man versus Wild. Kanang bangin ran ban sakhi ya jisu. Ha kano-kano ka kam ka bangi trei, bat ha kano-kano ka jaka ka bangi don. So before we go, would you allow me the privilege to say a little prayer for you? Thanks, I was happy. Lord, we thank you for this great man and this great country. And we pray for wisdom and strength and many blessings on him and on India. I'm happy, हमेशा pray रही है